Wemali ka Mawlai constituency uba PT South me haka khat atrik unailar aja arpo ula ajera bika kinhun juga Anganwadi ka badan hapa Mawlai Anganwadi unit da ka song Pisa Kaba Dripo Hajar Tyngka haka jelang bla pelong hayo nonglom haka jedon ringkat kinong kit kam shnong ka Mawlai nonglom haka beide baka ni Tyngka Noh Synniang juga Wemali ka than ka kong diang lingdo ka belong kum ka advisor juga Mawlai unit Anganwadi bar ka general secretary jang ka Meghalaya Anganwadi workers and helpers union kala ai khublei bat pinpau ka ngoi ke jing itu kerpang jong nong mi khmat yaki wala kim shimla yo ke jing itu na ka sarkar kum ki frontline workers ni somo shibun ba wat ni i ba ki higher authority mo kum ka government kabala ai ko order ba mangi ki Anganwadi ni nya ringka ba ka help ban ni train na banta ban ni da yo ni khlam covid khakhandai Hari nak kalian kajongki kamdang kano ka appreciation lani kata ka jingi thu yangi kum kita ki frontline warriors lani ki frontline workers Hari hapdeng kata ka jingdu mensiam imi MLA jongi iba PT South mi ban penpau bakat no yogi yang jing tray sitam ka jongi kum kita ki frontline warriors ni tray yang ni kakam da ka mensiam ka bakelut ni IT ala ka jong ka jingim ngimri Nilai ban pendak yang kamram na balakha nakabanta ban yada yang ni kakram bat ngim yo ru kanu ka jing siu kum ke incentive lani kata ka insurance cover kum ba yo lem ki paranam traimo hendra yang ngim shimla ai kanu ru hendra bat hapdeng kata ka jing bam yo kata ka jing siu ni tray da kaman lai lut nakabanta ka jing baha jing bet jong kashnam Haba jingkren Wemali ula kularu ban ai ke jing ai sngo burami ki Anganwadi bon ai haka unit tray kam jongki om tanggata un ai ru e ka fan na ka benta ke jingdan kam kirki jongki ka bakila ban penan kam haka no ka por baki dan kam tam haka pang ka shitam non tray ki position true workers committed workers kidegi non tray long haka por jong jinge akum bani nakale jo pi gro pi kret jong kaya kesem, pimus berhasil, kaya kebanjang, kaya berlong, dengan ia juga kam. Dan luar van nakle na jopi, ka tulok bio jopi kamde ko daga skill of pay bio daga skill. Kamut on daga skill la kajong pay ki facilities la kajong, ka bokot kalong la ken yang ti kalong, lai poja, sa poja, san poja, lani do shika. Kajong pi keslong, ablo kalong honorarium, ko ai sngo ha. Tangi jing ai baret henry pipu kolong ya ka Pisa sedin lega kam Ahmad